Hakan ni kapor ngai ko Blei pat iapi baro haka kateng junong penem ba nong suspa jingi Jesus Christ bat ngadon ban pentip shapi bala dana peleng jung pidana peneng gajing pang pidana peneng gajing stom pidana peneng ganono gajing shate ashakum le ganono ga addiction ka babat ya gajing em jung bat fis ngotu fidan kam ya gajing duai fidan kam ya gajing pyllait fidan kabro ya gajing slok na ka ketien jung Blei na kaliang jung ka balang Ministry of Reconciliation Shillong ni kloy banya kendu banya syam yapi Kidan ki syakri jong utroy hani ke jaka kiban iaphi ke jing slok na ka ketien jong Blei kiban penduai nam ta ke jing syam jong pi bat philado banya syam ngi da ka ba fiwan ha ka yeng mene jong ka balang ka badana po langkar ding mi ngi lentu shilong banya ka sngi ka ba fila banya kendo ngi ka dai no ka sngi Tuesday bat do ka sngi Friday man la ka tayo banya ka por ka ba finya kendo ngi ka dai no ka por harsh teng sngi bat do ka por arbaje janmin bala dada na peleng jong piro ki ba syam jingjar ki ba syam jing ban wana ne ka jaka filaro ban shifo ngi le ba kitu ki nama phone ki bangin sa aya ka screen bat nga nget do filong light load ban ye kendo ngi bat nga nget do U Blei un le kamba ye ka jingem jong fi bat nga nget U Blei un da ker khu ye ka jingem jong fi da ka ba fiyo ye ka jing duai bat fiyo ye ka jing slok na ka ketien jong Blei nga nget limba ini jing pen pana nga nget ka long ka jing ker khu ye pi ku Blei shibu